play phi baro teng bathiang tam no pun im jingi Jesus Christ maka jingrawai pun ai phi menta ka teng open dam Jing pang and simbanga don Jing im jong a hap ding jing dum Dapop latap matla Ute pangam la ban le ai Haper thei dala di Kumta upha lukon marway Banyap na benta jonga Beriu ki ba berkat Kabiang ya ki ban im hok le kam ba pha Jing im ka kut kum ta Jing shi sha tang Jisu Day ka lang ti jing ping im Open deb ya ka bangam la Usyahadin na Bangan yo maglay si ha Jing deb usa Man ay jing im min sim Jong abay jing pala Ka jing pin im Ang laban ya Joya ka open dep ya ka bangam la Hinam bakla kanide jing shisha Ngingin wat gila jing yarap Nginom shen kalat bangin le daladi Pinam bakla kanide jing shisha Hawai kas ngingin wat gila jing yarap Shem kalat bangin le
kabrom ble Tani pendam macam tu. Au boleh bok pa jongi ubah boleh. Melong me utrai jong kimet utrai jong kimet sim ki jongi. Melong me boleh bodan bora lor ka kandeu sepo bat ke beneng sejrong. Ni wana trai ban aingu email ang ba jong kani ke janmet ya ka jing dorang kat ke jome ban ngiwe piwe ni ka pori ya ka ba mela penna trai ki kejat bat lor jongi minta ban dan ka yeng ka kentang ke jome ya ka ban teru ya ka ni ka duan ya ka ban sakri bat pendan borom ru trai ya ka ni kerteng ka ba krau bor ka jome ngai ngu ru trai na man ka jing dorang kat ke jome ya ka ban lala ru trai ya ka ban pendep ya ka jing pul sedang ban duai kam tam ro ya ka special number ya ka ba ki kon jong ka balang kumsi family ki la ruai da ka ba me la ai ka sap ka telen ki trai ya ka ba menang ka khuru trai ya ka jing im ka jong ki kam tam ya ka family jong i na do i happy barit ya ka ba kinang na trai ka ban sakri me lang ba ki sap ba me la ai ya ka jing im ka jong ki mangker khuru trai kam tam ki yeng ka sem ka jong ki ni dwai ru ni ka port trai ya ka bang lawan ra ya ni jing ai ki barit ki jongi ya ka ban bo akwat jongi ya ni ka port trai pen khoj ru trai pen kentang ru trai ki ham tam ya kano no ka balangi ka pen kami ki kinalong ru trai ki ban pen ya ka ban pen krau ban pen ya gospel ka jongi ka khoj ru trai ham tam ka wi pa ka wi ka kri ka balano hagani ka port lang ba ki jing ai ki barit jongi ham tam ya ki to ki bom simla ban ai ru trai ya ka bakin ai pat ya ka men sim ke jongki shame ya ka ban sakri me lang ba ka ji im ke jongki doi ru tin dorang kat trai ka ka du pastor ya ka bon sa sam ru trai khu bor na tin ka jome ka ka por to ai ba ki ke baro ke ban mi no na krameng sintur ka jong sakri jome ka dalong lang ba ka jing pan sai bor ka jong men sim u jome ya ka ba ka dalong ru trai ki jing bam ki ban saru ya ka jing im ba kan jamin sim ka jing sakri jungi me man na kapor kam tam ya ka bangin im gin ya kat kum ke ki jing hikai ki ba kondor na ka tin ka jome dorang kat trai ba ni ka por ka badang sa jong ni jing sakri jungi me ka ka jan min ka bor ka borom ni ai semi tang ba yai ma bro ba kret ki pop pa mi sem ngi le bakla ha ka jing im ka jungi na ba kini ngi ngo ngi dem ni pan ro ka teng trai jus ku sunung panim jungi amen. Dong yai kuble kini kinang sementa jone kupor babi argasa ibe lam jeng pulis tang batwai kumjui bau wat bor jeng shai dakar I Mrs. badi kuon jong pi anta jeng ruai kolong sementa kubor lama kasur jeng ruai oi blen kor kui pi wei ai bor pi lam sakri yu jisu balang ko jonggu hangno ru dia swam ngin yo banya yo sngol ko ting ka jong oble and khot shwa ko sala ka balang ka jongi ki the khot ko praise worship team ka balang ki nelam shwa jing ba bantamen sim ka tukat ne dilli Simungo yung play ba wala pa lang isay hisian ngin kiyo sa kayeng kawakoy makantang jonggo
แต่ก็มันเป็นแคร์กระโดนกระจงนี้ในยังนี่ครับพอนี่นะร้อยลงกันตัวกันนี่จริงร้อยกับบัสันสปะสาวบัดสาวสปะขณะพุ่งโยกับว่าเดิมว่าองตัววายโรยาอุจิสุบัดกระจิงเอ็ดบัพลาเกิดปัญญาอย่างไรนะพอAndangin Poi lang hapne Kajing kemen bahang takan long yangi Habai Yu Jisu Yet ya ro Jing jok kalbari Habangiat lenti pelgrem kin obadong kin sashai andaki si jing lek lawai junong kin song marutrai andangin lang hapne kajing ben bahang takan long yangi habai yu jisu yen ya ro jing jok kalbari long bashisha Jing Shakriya Utra Dang Shupeya Uhaburam Jing Kuslai Barolawa Andangin Poi lang hapne Kajing ben bahang takan long Habai Yu Jisu Yen ya ro jing jok kalbari Nang yat syaprang Pansnya un ay Yang skem bacanya hau Shen Kerdapenai Mangeyo iu jisu Andangin Poi lang hameng Kajing kemen bahang takan long yangi Habai Yu Jisu Andangin Poi lang hameng Kajing kemen bahang takan long yangi Habai Yu Jisu Yen ya ro jing jok kalbari Ku ken rat ngakwa men pen kia yanga men chong hakado nu jong ban pen ba pen du
yang Jisu ngalikum kayo. Ngiro lang sa Jisin ka verse kemarin ko. Ku kenrat ngakwa mentengkia yang mensyong akado nujong ngaban penba pendukin lebaro penbida kabor langsak yang Jisu nandikom kayo likom kayo likom kayo likom kayo likom kayo nang sayang Jisu ngalikom kayo nang sayang Jisu ngalikom kayo Raiken rakwat ay kajing tungit kansa bendela kasnam kabato watasya maniyo kajing say omlaken yakado nang say yang Jisu nanligo kayo likom kayo likom kayo likom kayo likom kayo nang sayang Jisu ngalikom kayo nang sayang Jisu ngalikom kayo Traiken ratupet nalakajong kakek ay buong madungen kayala di bangkle kajong nagkatu langakeng kabakon ng say yang Jisu ngalikom kayo likom kayo likom kayo likom kayo likom kayo nang sayang Jisu ngalikom kayo nang sayang Jisu ngalikom kayo Traiken rakyaka ningaduay sisya ngangkumiko Jisu kijak parasa bangsat payana malatuy kas nampon ang sayang Jisu ngalikom kayo likom
Jerusalem, but avocado nuan mentakan kini om cepat habadu wai salor nan sat yang aji sungan ikut kayo ikut kayo ikut kayo ikut kayo ikut kayo ikut kayo nang sayang aji sungan ikut kayo nang sayang aji sungan ikut kayo ikut kayo ikut kayo ikut kayo ikut kayo nang sayang aji sungan ikut kayo nang sayang aji sungan ikut kayo. Banta burung play. Amin. Topi Tuan Besan Jong Kabalang Kejongi Ipi ki dekot komiti Balang Ipi ki Paramit Biye Jong Kabalang Kejongi Bani Kewe ki Balang Kiba Kentup Ipi ki Long Kapa ki Long Keme Ki Samla Keprit Kiba Iye Nashim ne Kobo Kene ka No Pai Singi Mana kublai pi iwe hakar tang ke batiang tam ke jono pim jungi uji sukres bat kumding so komen bas sisi ngam nya preng jong pi mangan ai kanika kubor nak ketien ke jong ublai di gamba ngi hak program ngadan man ai kanika doctrinal teaching belong ka kanja jinghikai naman tajungi komki khon jong ka balang ti na do mong layo ini ka program ngadiban ai doctrinal teaching sa chisien hakani ka wipat ka kuwata kala peloy ngaman perkhat an ai na teaching ayu kaban ya day por nakabanta jungi iwe pe iwe bat ka bangadang penkre bat ka bangadang pej sharum sheneng shanek perthei jungi keleng saudong ngayu i bagi babon kim song thu shu ya ra jolong ko kerpang ka jongki ngayu i kadang ka jinghiar ha ka long breu man breu tang hakitik bamnget belai ndai ram ta jungiru kumi khon jong kapalang badingi ki banget ruhi ki baong ki bang ni sakri yau belai bon meseng klet noi la kata ka jong ka tenrai ka jongi kata ka identity ka jongi bar bangi klet no saphang yelede mengilang ke jing tha ke pekerpang nginam lapat ban sakri kambha yauble tene teaching ga jong han ka po ka de kata ngan ketien pareng ka doctrine of man dan ni ka jing hikai shong tanrai saphang ubriu
pan ngakwa lemban ke jenghikai ke jonga kan long ke jengkut kui ngi iwe pi iwe in sotho ba ngi long ue ngi dei ue mereka ke rule ke jongi pat kemo boleh la tha ngi mangin la pat baniat saprang haka jing sakri ke jongi yau boleh tigini long ki benta lane ka outline jong ke ka jing hikai ka jonga ka beningkong ka jing thau yau briu ka creation ka jong ubele nam ta jogi ka ba ka kamram jong ubriu ka duty ka jong u ka ba la ka jing hap jong ubriu the fall of man ka ba sao ka bainong jong ka pop ka ba san ubele uba ken mau ba da wan kmi yau briu ka ba henriu ka jing penim ka salvation mengiong ka ba nyo ka jing bam tikna jong ka jing im uncertainty of life maka bentak ba frawa ba khaddo ka jing khot sa ka jing ban thamai yala ka jong ka jing im te ka ne ka jing hikai sa phang ubriu ka de ka jing hikai ka ba yar ba te ngala spelengkot komne kat bangala mar ngam sim labu ya kita ki jing hikai theology ngam sim labu kita ki theological terms ada ngala penlong simple kat bala khanang ba nganum sim than ya ka por dia sab yat saprang tong ni phashu juble ha ka jing duai ko pa jungi uba hapneng ngi duai ka jing rap ka jong me ya ka jing don ka jong me bari ka sur ka jong me ki ko ba me hi men hikai yangi yang ni jekai ko do kat kum ka ktien ka jong me kur khui ngi wi wi thau thmai ngi ma ktien ba im ka jong me mangi pan kerteng ka jon Jesus Christ amen to ka benta ka beningkong ka jing thau yau brio to kham suki khne ka laptop jonga to ka jing thau yau brio tikat kum ka constitution jonga Presbyterian Church of India ka article of faith ka jing pla jinget ka article ka basau ha ka constitution ka jongi ka ongum ne sipang ka jing thau brio mari creation jong ble ublay ula thau ya ka beneng pada ka khendau bari ki ai baro ki badon haki ula thau yo brio shenrang mat kan thai hakadur jong uhi haka jing tep jing shampang haka hok bat ka jing khot ki brio baro ki mi naka jo ka tanrai bat balate song lang kawei yeki haka jing long Sipara tinglam ong hang ni dak besai kabalang Presbyterian ka jongi katkum ka Bible hi ka nget pakadan kataka creation ka jing thau ka jong uble tang ya ka beneng ka khndo ya ka perthai bar jing don jing em baro hanre constitution ka ong bau blei ula thau yo brio shenrang bat kan the bat ngieng scam hakata hi jing hikai tingi imenta bakat kum kita jing hikai kan chapar thai ki ong blei mshim la thau tang shenrang marikan thai ula thau sti ki pat ki gender no nang imenta nang ka jing ya deviate ka jing ya batai ba kidan sti ki pat ki gender bering i kini kisang kini kan hun LGBTQ ki persang ya ta ban ong bau blem shimla thau tang ki sendrang pat yaki kan thai henre ni i pat kat kum ka Bible nado mandang long ula thau ai kini ki arngot ki artli ki gender
kata ka jing long senrang bat kan thei mat ko mangi iru ula thau ngi hakadur jong u bahadim ula thau ngi ula ai ngi ya ta jing tep jing sampang ula ai ngi ka ta hak bat ka jing khoi mat ko mangi isu kat kum kan ne ka jing tho ang ne baro hi nyalong lang kawe kum kawe ka jaj ban riu hakane ka perthai na ka jo ka tan rai ngewan na u adam bala te song lang ngi hakata ka jingelong shipara ting iwen constitution ka jongi ka ong bangielong shipara henre ngia klet no pat mengielong shipara baro nangi ngielong shipara kum kita ki banget to kabenta kabeningkong akan ikawai pat hakadur maka jingi seriem baru boleh to Genesis kalau nang kabeningkong kada khat arfun riep bat arfun nyau uble ula ong tonginya thau yo brio hakadur jongi kabat kaba kat bakum ka jingi seriem jongi hi bakin sensar halor kita kibadon hakani kasla berthei Markal arfun nyau ong kum tau uble ula thau yo brio hakadur jongu hi hakadur ubleken ula thau u shrinrang bat kan thei ula thau yeki tingi hane bo ula thau ngi hakata kadur baka jing seriem ka jong u hi kata ka image but likeness ka jong uble tigi bun ki brio ki bakle hato uble udan ya kadur ka jong u atau don ke belai i kadur kajong ublai maula thau ngi komne hakadur pakajing seriem kajong u tihang ni kadur pakajing seriem kamut ya ta kadur kadar brio kabalong komamangi ngidon kathau ya kata ka jinglong hakata kadur pakajing seriem jong kata ka jinglong kentang maka tak jeng long khut jong uble kadur maka jeng srim uble kamut komta hakata ka hok maka tak jeng long khut komba uble u long mauhi mat komta ula thau shenrang mat kan thei kamang yetep kat kum kitab Genesis ula thau yu adam bat ka im tela dangi let sakasang ko sispa life khandai kat khat ka khat saw adu khan riu Usim David open scam ya kata kajing thau kajong ublai yangi hakadur bakajing seriem kajong uhi hani dekat bakat saw Usim David ong kumne ngai ngo ya me nabala thau itieng bat phalla yanga de hang ne kini kentien itieng bat phalla khamtam ini kentien itieng hang ne itieng kamut kata kadur kabai syaptieng kabai syirkai itieng hang ne kamut ya kata kajinglong kerpang hakata kajinglong kabakentang ru hakata kadur jong ublai tilan puli Bible pareng itieng bat phla la tho fearfully and wonderfully made kabamut la thawngi katkum kata kadur kabasisa kajong ublai hi hakata kajinglong khut bat kajinglong kentang Parus im David wong susu dekat khasan umsim la bori name ya kadur jonga abala thau yanga ha kabari barbala thau start yanga ha kaba jelib e ka khndo dus im David songtho bau la thau yu ha ta kadur kajong ublehi mar umsim la ban bori ai ru kama uble la thau yu na ka khndo Mat khol bakhan rek yong ki khamat jong me kali i ya ka tanrai bompat long dur jonga tenet khol bakhan ri pat usim David uang nado katuka por ya kaba ngadang don ha ka khapo jong ka kemi ka jonga nado katuka por hi nado katuka por habang pat mi sa ka por thai nado katuka por nado pangampat laban long tau brio upapura Nado kata kapor mela
itu yang Tiu Jeremiah ro ongkum ni Jeremiah iwaisan apa ngampat penlong tiame haka kpo ngala itu yeme kabamut banu blai jungi ula tiplo paingi nado kabasdang nado shaban kha yengi ngilalong lupa kijing thak kerpang jong uble berhadian balak khapat ingi ngisawan ban long brio shakani ka perthei diskoi baka benta hangni yui bau ble ula thawngi naka damet na khendo Genesis arahnya ko ong bau ble ula thaw yo brio naka damet ha khendo bau la persat ha kliu khmut jong u ikajing persat ka jingim utau brio ula long ka mensiem ka baim dikata he kalong ka jing shisha ladang inget ne ngimnget hakamet ka jongi ngilong tangkum ka khendo bat ngiyui ba habadan bayap brio andara tep iki kamet ka jongki ka kala khendo kalit phai shaka khendo makini scientist ka research ru ki penskam bau brio long tangka khendo mari ni ke ka badan kamet ka jongi hi kalong kum kata ka khendo maka ni kalong gajing sisa kada kamet ka jongi daladehi kalong kum kata ka khendo ka bamdan jingim hadai de ulai pat uba pasat mensiam hakita ki thlip khmut jongi dakta jik pasat mensiam ka jongu haka mensiam ka jongi tenamar kata ngilong pat atau jing thau u baim tiu job rong kum ne job lai phulai sa pen scam ya kani ka ju hi ka jing sisa uman sim oblai lo thau yanga bat ka jing persat mensim jong u badan bor baro ka penlong em yanga ti teng teng ka jing yalenti ka jongi ngiklat no maka jing em ka jongi ka long kerpang ngisong ka jing em ka jongi ka bang em hang ka slapar thai ka long ka jing la ka jongi hi heringi klat no pat bau de oblai ba men sim mingi mengelaban em hakani kaperthai balado blai shim no ita kamen sim apo jungi nginsa yap no bat kan sakut no ka jim ka jungi hakani kasla perthai te satakawe kata ka jinglong basisha jong bri kwat kum kata ka jing thau ka jong blai yangi ka composition ka jong brio kat kum ka bible telan ngi puli ewe Thessaloni kala nong ka pesan ka kharu at phulai ka penskam yangi ukhun benrio bau blai ula thawingi hakata ka spirit ka soul bat ka body ka mensiam ka jingem bat ka met bat kini berolai kia trelang kat bangedang em hakani ka perthai tin ma tau pol wang sini ki bangi japat Thessaloni tu blai ka jing suk mau hi pen khuit par yepi batu ai bun sumar kendong ya ka mensiam ka jingem ya ka met jongpi shitali klam jingram hakata ka jingwan ukris Jesus Christ uba utrai jongi tikani ka long ka jing shisha kane ka met ka jongi ka de kata ka body ka mensiam ka jongi ka de kata ka spirit maka jingim ka jongi ka de kata ka soul tikani ka met ka body ka de ka khando ka spirit ka de kata ka mensiam hapo jongi ya ka bau blai u persat mensiam ka jingim lani kata ka soul pat ka dei kata ka wei pat ngiong kten pareng kata ka consciousness ka jongi ka be dei ba kita ka jing sngo kita ka emotion ki jongi tek ei ka ba mangi ni sngo ek ei ka ba mangi ni sngo tho ha kita ke baro kata ka hap ha kata ka jingim lani kata ka soul ha ka met ha kata ka jinglong brio ka jongi ten makata spirit ka soul bat ka body ngaban songthu khaban yayat lang ban shakri yauble tasne we ka benta chapang ubrio ubadan kata kaman latlut kata ka free will tu blai man ba ula thawingi shimla thawingi mangilong kumuta kunja robot
Namaro blay uit ya u kun benriu. Ulah tahu hakata kadur ke jong u, kajing seriam ke jong u. Tiada makata mungkau ban boy kata kajing perking. Mungkau ban boy kita kajing penbor. Bau beriu udah ban lek komne lane udah ban lek komta. Wai tak kaman lalu jangan kata ka free will. Ya panggil ban jet pat. Ya ke ba ngikwa. Dia habis dia kaman lalu kata ka free will. Larangi pulih kitab Genesis ngui. Hakani kalau nong ka ada kan riu maka bakat nyo. Utrai bau beliau lah hukum itu beriu lah ong. Nau dieng baro haka keper. Dak babam melak pan bam hari na tau dieng ka jingtip ya ka babhak ka basniu. Men yo bam na ngi bau beliau bo ya kata ka option. Kata ka free will ban bam lane banom bam yauta so. Jaka jingtip ya ka babha bat ya ka basniu. Dia larangi pulih Deuteronomy ru kalanong kapalay pau ada kau berkat kandai. Hang diri ngi sepang kata ka free will ka bau beliau ai hangi mengenjiat ya ka jingim lane ya ka jingyap. Hang ning i larangi jiat ya kata ka jingim ngin yoim. Larangi jiat pat ya ka jingyap ngin sayap. Di lalang polis ni kau pakai hikai ke jong Jisu, Yohanes ke anong ke nyau ke dekat kan rio bat kan nyau. Jisu ongkum ni, Jisu le itu aki bola ong. Ke jeng hikai jonga kamlong ke jonga handre ke jong utau bala pa enga. Lada unu ruman ya kaban le ya kamon jong On yo syapang kata ke jeng hikai. Lada kalong nau bele lane ngala gran na ladih. Di Jisu orang kesenran, hawai ngai kita ke baro handre kasong pat happy. Bau ta ubayok so uman neem ban kongo ne ban le ya kata katkum kata ke free will ke jong masakan ko we kitab jeng pan pau kalanong kapalai kalpo arpau Jisu ongkom ne hakmi ngayang ka jeng khang ban ngatiet lada unu ru uyok so ya ketian jonga on play tak jengkang ngan man rong hapo hau bat ngan ya khawai mit lem bat bat ma lem bat nga tingiro hang ni bau Jisu ai ngi ita kamon balat kabalat doi larangin priang ne mu lade lada ngi kentat ru yu wanga tengah suyang hak tak jengkang joko donul ko jongpi ngatiet ya ka jengkang balada nunu yo so play tak jengkang ong ngan wan hau ban ya khawai met lem batu ti shushu unu brio udan ro kata jingtiap baka jing syampang komalong haka constitution ka jongi di Genesis pau baru Adam ka ongkom ne baru Adam la bu kerteng hakikan ja jingri baro baraki sembneng baraki merat baro jong ka khando tikani ka dekat ka ongsai bau Adam ulang ubrio ubastat udah kajing tip baka jing syampang tian markata ula ai kerteng ula bu kerteng kita ikan jajingri baru aki badan hakan ikas lapar thai dak ta jing starik bau bele ula ai hau di Genesis khatwe henrio sakwe bat ka benta syapang kajing sta jing syampang kajong ubrio utrai ula ongru hakmi ki brio ki long upat lang bagi don baro tang kawe keketien badia keni kele sedang banle de menta kai ru kanam khang yeki banle yakeba kila yatmuken tilading puling kitab Genesis kani gelenong ka bakhat we ka kren chpang ka to jing thau ya ka to ka Tower of Babel hawa kini ki brio baro kilai persang ban yelom lang bania thau ya katu ka khardop jong ka Babel namar ki kwa ban let ban poi station bedeng ban poi sha uble ti uble katkum kitab Genesis uang laong hang de bau lapet yo khun mreu nang te nalor ulai iru bagi dan ya kata kacing sta ka jongki ya kaman balalut ya ba uble ro tip ba umdan bala ban khang yegi
ya kata ka jing thmu ka jongki tingi iya kani ka Tower of Babel hadien jongkani ka jingete ka jongki ublei ula pen klomar no yeki namar kila kwa banya longlang tangha kawe ka jaka ublei ula pen pret no pen sapret no yeki mat kimia krenshu ka jo ka kentien mama kata sami pat upat lang bobon kat ni kirib ki jaj mrene ka perthai namar kanehi ka jingle ka jongki ti shu kuma boleh lah thawingi ubrio urang taka jingtip ya ka hok bat ya ka jing bam hok tilangi pule kitab Ecclesiastes kalau nang bahnyo ka khot ka ba ar phokhandai ong kumne hakmi tang kane ba ngalasyam ba uble ula thaw hok ya ubrio hanre kilawat bon ki buj tiang ni rengi isai kat kum ka jing thau ka jong blei yangi kat kum ka jing start ka jong u ula aru yangi ya kata ka jing song thu ya ka hok bat ya ka jing bom hok hare namar pangilong kita ka jing thau ki pala hap no ha ka chaka ngin jit pat ya ka hok ngi jit no ya kata ka jing bom hok namar ngilong kita ki brio ki pala hap no na ka hok ka jong uble to ka benda ka baar ka kamram jong ubrio kata ka duty ka jong ubrio ude banle to ka benda ka baningkong ka jinga slok bat uble lani kata ka fellowship tila dangi phabe kitab Genesis nado ka bastang hi uble ula thau yu adam mat ka im makini dan kata ka jinga slok kata ka fellowship bat uble teman bau adam ka im kimpat hap hakapop kidan kata ka jingelong kawe kidan ru kata ka jeslok bat uble mat kimpat sungthuru bakilong kita kibalengkhut kimpat jengai na uble hari hadian pat bakapop kalawan hap haki kata ka fellowship ka jongki ba maki kidan bat uble nado ka bamaningkong kata kala dukut no ten kata kila long kiba la sakma baru adam makim hadian kila hab kapop kila pet jangai no no ble tilang ble Genesis kala nong kepala dekat lenong kepala dekat bekhandai uble ula wat adam ti utra ba uble ula khat ya adam ba ula ong hu medan shae kidi kentien kiba jelio maru adam mat keim kila jangai no kila sakma na uble ublei rutip bakat fellowship ya bam u ladan adam ka im kala kut no tanamar kata wat uong medan shae kiskoy ka banta hang ni syapang kata ka jinglong sordar kata ka stewardship ai ka jinglong steward ka jongi kum ukhun benrio hakani ka perthai the Genesis are khatsan ong kumni badu trai uba ublei ula shim yota ubrio labo hakpir eden yaka bantre bat ban sumar yaka tuble ulabo yo adam bat keim makin long kita ki nongri nong sumar yaka perthai yaka mariang ikimrat ki mreng bat kumta terter hari ka long pat ka basungsi bahadien kapop yangi ki law ban her pateng naw adam bat keim ngimlong syo kita ki saudar ke bersisa ke jong uble ten matang i kita kajing ekran syapang kita ki environmental issues i kita ka jing penjat ya perthai bat ya ka mariang makane jing penjat ka perthai ka mariang mantang imla syu ban penbha takumnu ru namar ngila penjat ngim simlong syu kita ki saudar bersisa ke jong uble kita jong saudar ke jongi ka pemut bangi deban long kita ki kenja nongri nong sumar kita ki caretaker jo kita ki jing thau ki kerpang jong uble tang bangin sumar kita ki akan ke perthai ring hap nang ro ban sumar ki jing don jing em ke jongi bagi kita ki ba uble ul ai hagi lingba kita ki gifts ki ai sobha ke jong uble bangi dem panankam tan ka banta jong uhi yakaba ngimju
kan mau ban le shu kumta tes kawai pat ka banta ban kha ban panroi larang pule kitab Genesis kalanong ban kar khar ar phufra oblai lo kur khu yeki bado oblai lo ang haki to nang kha bat to da nang roi oblai lo bu yo khun ban rio hakani sa parthai tam ki sumar hekini ki eke hekini ka parthai hen roi ru bakin ya nang kha bakin ya nang roi bakin ya pendap ya ka khandau bat ya ka parthai borok ka wehi bat bakin sensaru halor ki merat ki mereng ki badon hakani kasla parthai ting iman takat kumi jenghikai ki babaklah khamtam ki khon samla ni ka juk jongi ka pamanta ki babun ki ong ngem kwa ban shong kurim ngi kwa ban shong marwe ngem kwa ban shimanta ban ye penroi matkani ka parthai mar ki babun ki ong bakane ka parthai kala bun brio kata-kata bat mendan kamshu bau brio undang nang ban penkharoi su ya kata ka jinglong brio ka jongi hari kan pa kadai kata ka mon ka jong uble ka mau uble la boy kwa ba mangi kumukhon ban rio ngin nai nang kha ngin ya nang roi bara kata ka jing roi ka jongi pat ngin nang hikai iwe inai lam iwe khamtam mengilaban poi syakata ka jing tep ka jing itu ka jing syakri ka basisha ya ublei ubaim te skani ka pat ka benta ka balai ka jing hap jong ubriu the fall of man te la dang ekren yani ka pat ka mat ka balai ni haban ekren ya kata ka doctrine of sin ka belang skawai pat ka kenja jing hikai ka bajeliu ka bedai bat kapop te habede ben doctrine of sin nganum asyut ka jenghikai ka jonga hakane kapor namar mencem snam ngaladap ban hikai ya kato ka doctrine of sin kumno bau adam bat ka im kilahap ha kapop kumno bakila sya pensai hau syaitan walawan hakadur jong u besen bat kumnuru wadam bat keem hadien bakila hap hakapop kila jangai no na uble tim sang ala batai kapop kadai kata ka jingringkang hukum kapop ro kadai kata ka ba penlong yingi mangin jangai mangin sakmano na uble pakata kapop ka ba mangi ngidan hapo jongi kapenlong ingi banggen le persya yauble ting iya kane ka perthai jongi pamanta kamdan ka jingsong sok kamdan ka jingsong sngan mar kata ka pop tan rahi ka bau brio udan kata ka penlong yu ba un jangai un sakma na uble kata ka mon ka jong brio ka long bai tang man le persya ya ka mon bakhuj ka jong uble di habede ba kane ka doctrine of sin nganum hikai syo ne kapor mangalat hikai mencip sedam rengangai kidan ruhi na prang jui brang kan mau sapang kani jing hikai sapang kapop tinglaban ong hakani ka jing hap ka jong ubrio hakapop kani kapop kala kata lot ya kalong ren yang jong ubrio kala kata ya ka mensim ka jong ubrio ya ka jingim ka jong ubrio bade ka met ka jong ubrio teng mengal ong meneu ubrio udan ka met ka mensim pa ka jingim ka spirit ka soul bat ka body bakane ka pop ka balong ka kanja jingpang kala kata lot kita ke baro te kane ka pop kala kata ka jemuch berkhat ya ka mon ka met ka mensim jong ubrio bakala penlong kita ke kenlong ki ba betngit kat kum kita khat ka mangala kadaw hang ne ti shu ka pop ru ka penlong ya kata ka jing sngothu ka jongi kata conscience ka jongi ru bakan long ka badum kat kum kita khat ka ba ngala kadaw hang ne bakum jo kata ka pop ru badan hapo jongi
kapenlong hangi magindan kata kadonot kaba syukur. Berkat duru kata kapop kalau penlong ini mengindu no ita jingpa ita hok kaba meningkong ya bau lew labu apo jungi nado menanglong ka perthai. Tinggi hang ni bau kun ben riu hi laniu tau riu. Umla syo ban lat nakini ki baro nama kata kapop tandai kabla dan hau. Manamar kata ubriu ulong uba larem lupa. Namar kata kapop kajong u. Tiga bentak besau kabai nong jong kapop. Kabentak beningkong kakendau kalong kata kepala tim no Genesis lai kanyo. Tinggi hang ni ba ublay hadien bulalap bau Adam ulabam yau tau dieng nauso adong. Ya ba mau ulong benamde banbam. Hadin kata ublay ulong yau Adam badia kanika kendo ba kilalong kebala timno nakabanta jong u Adam te sapang kanika kendo kebala long kebala sya timno ngiyui ladangi Petru kaleng saudong kaperthai kanika perthai ka jongi ngimla banlen kalong kebala long fallen kebala hapno ban ngiyui hakan kaperthai sengi ka jongi kidan tang ta kijing sneo kiba harukom omnan chu kita ke kibalong kita kijing ba katkum kata original plan ka jong ble berkadau kalong bau ble wala timno yani ka khando bakan ka khando ban ka perthai kamlong shu ka basaiso katkum ka original plan ka jong uble tishu ka bainang jokapop kan ka banta ka arhang ni ubreu uhap ban sha shitam Genesis kanang ka balad khan ri bat khat khandai te ubleu ong ya ka em namar ba phalalong ka bala sha tim hajing shitam ka jong pha phan kha khun ubleu ong yo Adam ka khat khandai ta ka jing step ka khmat jong me men bam yalau kupu ka pamut ba ubreu hi hakani ka slaperthai namar kapop uhap ban sha shitom uhap ban tre shitom taka sep ka jong u bon bam halaka sungi pan ngi hadien jong kapop khun ban re la shu ban shongsuk kumla shongsuk hak baningkong hak kper eden mas khawai ka banta ha be dai shaphang ka jing hap ka jong breu kapop kalong ba ubreu un yap ubreu un yap telang phas kitab Genesis na do ka basdang ublay ula thau yo ubriu baun unsa junam hakper eden kabalong kum kata ka paradise hari namar pa jing hap ka jong ubriu hakapop ublay ula be na Adam ka ka yeng kasam ka jong u nakper eden balang ni Genesis kalang balad khat khandai kong men phai din pat shaka khando namar naka lashim yeme nakadomet melong te sakadomet men lepai te katkum kiting job legal ong sai manamar kapop ubriu uday panyap te namar ba ulong hi mu kum kata ka khando kum mu ulawan uni phai hi sakata kadomet jon khando hakani kasla perthai te matang i bahadien ba ubriu uyap andala tep yu kamet ka jungu kapot bat ka kala khando bakai khlelang bat kani kadomet hi hakani kasla perthai tis kani gawai kada khat room kalnong basan khat khat ar na ba kom ta ken kat kumba dawai ubriu kapop kala besut sha ka perthai barata kapop ka jingyap bat kumta kata ka jingyap kala one half haki benriu baro par namar babaro ki la lepop di hangirung i bopol penskem han ksithi sakinong room babaro ngila lepop makata ka bainong hi jong kapop kalong ka jingyap benta ka pesan ublay uba kenmau bada ba wan kmi ya ubriu tinggal ong khamane hadien kapop
hading ka jingwan ka jong ka pop ha u Adam bat ka im kila jengai kila sakma na uble hari ka long pat ka ba phalla ba long kat ba long ru ja kat baja kom ba uble ula thaw khun ben riu da ke khti ka jong uhi namat ba uble ula thaw yo briu da kan khandau ba uble ula ai da ka men sim ru ha ubriu uble udang yai it hi ya ukun ben riu ten makata uble udang yai kan mau udang yai wan khmi hi ya ukun ben riu wala da kun ben riu wala cha sakma no na uble tilang puli kitab Genesis kala nong ka ba phra ka da khot ka ban ningkong la tho hang ni ba uble wala kan mau ya u Noah tingye tep ha shphang u Noah shphang kani jitu khana kun ben riu u la lepop uble ula somsi uble ula babe ula thau ya kun ben riu te makata ula pha ya tau slap of suppose ni but suppose made but ong ka Bible mau de tang Noah ba ki ying sam ka jong u ki ba la lat im mau ble ula pha ban design ya Noah ya ka to ko ying lieng ya ba ki la ret ngen ha ka to ka jing shlei bat ka long ka ba so tanat pat hading ka jing shlei la ya thu ha ka Bible mau ble ula kan mau ya u Noah u bolong jing thau kerpang jong u ble bahadian jong Noah pat kisami kita kibai baki pateng kiba bod odang kisni kipor jongi kiba menda dia unu nong tho jong kane kasam kaba phra kada khot kaba sa uang kumni aba perkhat shapang uta uble uba kan mau bat uba wan khmi yu ubo ya kane kajing kali ubriu ulong ayu ba me kan mau yu ba do khunu briu ba me wan khmi yu ti hangnir ge degini ki kintien ke ba jalio yone nong tho jongane kasam hatu ubriu ulong ayu kombang nong tho jong kasam utip ubriu ulong ko ba pop ulong ko ba rem ha jing sisa ublei ulade ban klet no de shu ban kan mau ya ubriu Rena marba ubri ulong jing thab kerpang jong uble malong hang ni ubri ulong ayu ba me kan mau yu adu khun ubri ba me wan khmi yu ti hang ni ka pani sai shapang kata ka jing long ka jong uble jongi ubashisha uta uble badap ka jing it bad ka jing isnai wala da mangi ni klat no yu uble man ka ski hare uble tenang tena benang upet ingi na ka khet jing isnai ka jong u berkuai ni mangin wat yu mangiru ngin kan mau yu bat mangiru ngin khmi yu nang ne nakasla berthai tie sene ka ba banta ka ban riu ka jing penem ka salvation tinglan gina supait mantan shapang unu blai jongi uba kan mau uba wat ba khmi yau khun ban riu ubala pop bat ubala rem te langi phai sakane testament ka thamai pat ka panwan yakata ke ka ba shisha ka ba wanra ka ba kado shapang uta ublei jongi ba itingi hado kata-kata ba kata kaya ka ba biang kata ka fullness of time ublei bola pha yo jisu on wan hiar sakane kasla perthe baun wan long brio kum mangi wan saya ram taki pop ka jongi lo ka ding fna baru ban yalam patingi hat ka lenti ka jong ublei sha ka jingem bam jikut tinggalatia lanong basar khat basau ka basang ka gumne hendrai habala ja yakaba biang ublei la pha elau khun bala khana ka brio yo bala kha hapo hukum khana on yo sispa no ikita ki ba hapo hukum manginyo pediang ya kata ka jing tingkhon tingi hangne ba ujisu lawan sak perthai ban yalam mingi ta kalenti ka bathamai khnang ban la ban panlong biangi ka ki khun ka jong ublei da kata kalenti ka jong u
tinggi hang ni room han reu at polai maka pai nong kapop kalong ka jingyap hade ka jingai ka jong uble kalong ka jingem bom jikut da Christ Jesu ubau trai jongi tinggi hang ni pat sni ka banta ya ta jingai ya ka bau uble upha lingba Jesu Christ balapan ai ngi ya kata ka jingem bom jikut pat da kata ka jing ai ka jong u yengi hakapa mengi pa ngi depan shu pediang yo Jesu tang da ka jinget tak benta ka ba nyopat ka jing bom tikna jong ka jingim ti habangi kren shapang kan ka doctrine of man ka jing guys shang tra shapang obri kani ka de ka wei pa ka benta ka bang hapan song tho ba bangilong tang ubriu hi maka jing ru jongi kalong kabom tikna hakani kasla perthai tilang ni phas ka bible ka jongi ani ka bible ka benta kani benta baning kong hang ne ubri ulong tangkum u lo tilang ni puli jacob kalanong ka basau ka khot ka khat sau ong kum ne andre haba phimtip ya ka ka banja hakbala shai ka bakum no ka ta jingim ka jongphi namar kalong ulo uba mi pau yatang shibet anda kamtate u ja no jar tikani ka karen chapang ka jingbam tikna jo ka gm ka jogi ngilong tangumuta ulo uya lenti shipor tilarang ipet shabar ikitikil o shabar kiwan tang shipang ki kaladur bat ki jano kimne junam kiwan shipor bat ki jano tikijim ka jongiro ne saparthai kalong kum ulo hi ngia danti tang shipang tang shipor bat ngi jano tilang pli pes kene benta ka arpat ubri ulong tang kum u sentio tilang puli kitab ujub dalam khat saw khat ka ar kong kum ne uwan mi kum u sentio tila otno yu u phetno kum ka sanggiru bat omne ting i ni sentio kaleng saw dong jongi kirang ni sentio haying mani jongi kabang ibu penitenat hangde kirang sentio hangte habar hakite ki mau jingkieng kirang sentio ro hangte haplau jing mani darang ipet ini sentio itenat ba ngi kwar wing sentio ken ne baro saw ayom hari kan ne bakalong kajing shisha bani sentio ke bashisha ki phu kumne ki itenat tang shipor andala kut ka ayom ka jongki ki tlarna ki yad na kum kata kasrngio bat kemne sani kawai pa benta ubri ulong tangkum ka khendo tilan ngi puli Jeremiah kalanong ka khat phra ka khat ka ba hanriu ka pensisai kata ku ka yeng Israel hato ngamla banle bat phi kum uni nong thau khiu ong utrai hakmi kum ka deu bartha hakakti u nong thau khiu kumta philong hakakti jonga ko kayeng Israel tigamal honor ko bastang mga ban mapi ngilong tang kata ka khendo umalong hang ne ngilong tangkum kata ka do bartha haring iklat na pade baudon uta unong thau khiu ubolong ublei jongi baladang ipech phang unong thau khiu ubadon hakani kasla perthai don ya sab ka jongu ya skill ka talent ka jongu kumno mansna khiu nakadaw bertha bakat kum kata jing start ka jongu ulam snai kita tenat kita design ba pher hai ta ki khiu kita design ka ma u ukwa banthau hande kan kita khak pan mau yangiru baklemu tau nong thau khiu ba shisha bolong ublei jongi ngilong kum kata daw bertha kabam dandur kabam dandar
Hari namar pat mengilang kecing thah kerpang kejong ublei po shim yengi utaw yengi hakita kidur kiba itnat dia ngihaban sungtu namar mengilang tang kum ulo ngilang tang kum u sentio ngilang ru tang kum ka do bertha kajing im kajongi kalong kabalengkot bat kabom don bor banghaban kan mau pat bakum ki khon kajong uble banghap ban phai shau uble namar bum sin ngi klat no kajing bun kam kajongi nya bun kam kajing wat ya kata ka spa kapau jongani kaperthe nya bun kam manwat ya jinang jing start kita jing dan jing em hakani kaperthe pan nge klet no pat mengilang kecing thak kerpang kejong uble nge klet ru kecing em kejongi kalong kapatang sipor ti kini kita khat pen kan mau sengi manghap ban le ai manginum boteng manginum perserwa ela kajong kapor remingin kan mangin phai shauble da kajing kala kabamut da kajing shaman siam kabathamai bad mengin nang do ban nyo ya lagi jong kisngi mengin pin khreru kata kaban sawan kabalong kajing em bam jikut ma boleh labu nam ta jengi ya kaman kabala lut ayu mengin jiet ya kajing yap ne ya kajing em larangi jiet yo jisu ngin mat kajing em bam jikut larangi kentat yo jisu ngin sacha bishar mangin sapoi syakata kalawar ding jong ka du jok ding to shaban penkut ka benta ka bapra pa ka khat du ka jing khat sha ka jing penthamai yala ka jong ka jing im tingle pet na do ka basdang jong ka ne doctrinal teaching boleh la thawingi dakata ka plan ka babha bat ka basngotanat andre siteng lenti ngila jingai ngila sakma ngila hapno hakapop Perkapop kejongi ka penjengai no yengi na uble dinama kata ngim longsuk kita kejing thak bekerpang kejong uble tieling ba ngi doctrinal teaching akwa pa ngin smuthu ngin mang jing semasek bathamai hagan kapor pakata kejing khat ka bekerki ngi kalong mangi deben mat no kata kejing bathamai yala kajong kajing im tielang ngi pule Ephesus kalenong kabasau kada khat arflai arpasa ong bat ba on penthamai ye phi haka mensim kajing mud jong phi ba phin kup yau briu ubathamai yau bala penlong haka dur uble haka hok haka jing khoi bat ka jing shisha ting juklat no ikini ki jing shisha katkum ka ktien ka jong uble marbun bun sen nya penthamai yalade tay ta kadur kadar ka jongi ka basabar nya pulut ikata ki jingta ki jongi nya pulut ikata ki eke ki baremdor man peni tenat tay ka dur ka bakenjado ka jongi ka bangimla su ban peni tenat junom namar ka begasngi kan ka dur ka jongi kan sa sti kan sa suai bad kita ke eke ke belong hi hake pekerja do kita kin sa letno tinamar kata upol uang skinong Ephesus tapan thamai yala de halaka jong ka mensim bat yala ka jong ka jingmut tu kup no yo briu ba thamai bamut tu i no tau briu ubrim utau briu ba temen utau briu ba lepop i no yo ta shedin klat no yo kup no yo tau kup no yo tau briu ba thamai tau briu ba kan jaman sim yau ta bala penlong pat haka taka dur jong oble haka hok haka jing khuat ka jing sisa kat kum katak original plan hi ka jong oble di shu shu por ong skinong kolosai lanong kabalai ka khat pa shipau pat phila kup yau briu ba thamai yau ba ladang penlong thamai haka jing tip kat kum kadur jong uta obala thau yu bakom jos ne ka weiru
Kolosai lai khanyo te ke baro kaba phile haka ktien lani haka jingle tole ya baro hakarteng ujisu ubau trai nakaba aingo yaublei ubau khpa dau te hangni kan ka khot kaba khattu haswa mangan penkot no kan jingkran ka jonga te ka khot ingi hakane kapor ba nyaban kup noi to brio uba thamai pada pangila kup noi to brio ba thamai ngin long na ke jing thak ba thamai ki jong u jisu pada pangila song tho pan ngila long ke jing thak ba thamai ki jong u jisu ngin pikir no yakaba shibet bat yakaba lasai kumno ngiyang kumno ngiyan kumno ngikran kumno ngi khana kabamut bangi habban emno takta jingem kaba thamai komolong hangne haka ktien lani haka jingle onamle shu ta ke katkum kaman ka jongfi hane tole paro katkum kaman katkum haka kerteng ka jong jisu ubau trai dakba ainguru yoble bat ukpa dau doble ni rap bingi leng bakani doctrinal teaching chapang ubrio bangin songtho komno bangilong adangi songtho banginang long tau brio ubala jingai na uble tongin dwai pat bangilong na tau brio ba thamai tau jing thau ba thamai ubanget shisha ha uble ba shakri shisha ya uble bara bale ka man ba khot hi ka jong uble hakipor baro doble ni rap ringi ba tam ngi songtho bangilong ta jing thau ke ba karpang komita ki khun ki jong uble komola boingi hakani kasla perthai tung ngini songtho ela ki jong kita ki duty ki jongi ayu mngide banle kumno mangin sakri khamha yoble bat khamtam mangin songtho ru ba parabrio ngia long shipara ngide bani iet ngide bani amap ngide bani sutu jingmot iwe roble khodingi sakata ka jingilong kawehi kum shipara hau kum shipara hi paramangi khamtan ngila sakri padiu katkum gaman bakhoj ka jong ble doblen kor khui ngiling ba kan ni jinghi kai ema khiting ka jong u namanda buram ka jong ble amen tongila poi sakapa wai jogani ka jeseng jongi hakani ka por tong yang ngoi uplay beladan ringkat pat ngi nado ko pastang jan ke jeseng mangin dwai yo uplay bagin ke jing rwai ke jing dwai ini khubon ka ting ka jong u nya jaga donok ke mensiam ke jongi tingai khublei phi parangi ga wan chen ke jeseng blen kor khui phi iwei pi wei blen kor khu ikoi binang shemanta jone ko por nado inai lam jing rwai organist ki konsalak belang praise worship ushers kiba la lum jiga ingo mat komjor ya I rama balang bal dwai jiga ingo ben kor khui pi wei ki bantak brang sa pa jong phi hai jing sakri jong phi yoble nang ni bat shakmat tingni pawan ge seng jongi han ka por ini ra ke jing rai ka pa laispa safufra bahadin ngani ke jing rai sang ka pa temsan el kurkalang in bo ka jing dwai lingkot man plat ngi jing kor khu panwai ngan roi ke jing rai ba phalla shaphang ukres nong panim kumno sha akading pna yanga ban ai jing panim o ngan roi jing rai ba phalla shaphang ukres nong panim roi lam bat ki riu khoi ki ba layalang namen barim jira laispa sapopra Ruai ki jing ruai ba pelasha pang u krisnong ben kum no u sha kading na
จึงรวยบาเพลาชาพังอูคริสน้องเป็นเอ็มรวยเลมบาคีเรวกุดกีบาลายาลังนามันบาเรมงาลาจาจิสุOla Hashem kum kalang brod blasakma shakalen tikim kaba Hashem urau yalam yanga hoy ngan ruai jing ruai bapelasha Pang u kres nong penem ruai lemba kireu kut kibala yalang namen barem ngala kelon ngalamen sao John bat ngahalapo jinker mendoro ran lahapau jing ijong ukahakdop hot ngan ruai jing ruai bapelasha Pang u kres nong penem ruai lemba kireu kut kibala yalang namen arem skibadom kila banwan Badlen tiru babun jingma Henry udon bat ngareng kadalakti upten yanga hot ngan ruai jing ruai Mapelasha hang u kres nong penem ruai lemba kireu kut kibala yalang namen barem Haruna boy Harun wa shashiliang wa un ba nang tasha buram jing ahai eba hot ngan ruai jing ruai bapelasha pang kres nong penem ruai lemban kireu kut kibala yalam namen barem unriun kedema uya ngahabanda poi syaharun wa syashiliang wa un ba nahang tasyaburam
jing ruai ba pelasha pang u krisnong pen im ruai lembat kireu koi kiba laya lang naman are. Atrai ublay bukpa jangi ubhapneng idap tang daga jing sngongo kabakrau yame kutrai hakane kasngi kabakrau kasngi kabakentang ke jame bakat ni ki para bengat ki bayi yadon hakane ka yeng kabakentang ke jame ban snap yakane ka ji kai shong tanrai syapang ubriu trai ni sngongo yame namara usyakri ujame pastor ibalawalam yakane ka jing perkhan mamela thau yo ubriu hakadur ka jame hi ban melabu yo hasla yo kane ka perthai ban le ya ka mon ka bakhut ka jame trai ubriu ur ubriu ham henry ka jing it blay ka jame ka yaine ban me mon bun chuja bun do no namar ka men sem ka ba em ka ba midon kam ya ka bagawan pai shame me thau thamai daga ba mi ai lau jong khon ba marwei jame u Jesus Christ ban seuspa ya ka taga pop ya ka bala pendo no ya ka buram blai ban penkop pad hangi sa hisen ya ka taga hok ya ka bingila do no ba minta ngila long ki khon ke jame daga jingai hau Jesus Christ try ka de ka long ka plan ka ba kan jab lai ke jame ba me kwa bangin long ki atiar ki jame ban penyar ya ka de ka hima ka jame ya ka de ka pertai ban walam ya ki babon ki wei pat ki men sem sya ka jing panem ei ka jame try sya yang i ba ka de ka jihikai ka bang yo ka de ka janmet kandane kandasa agi jing perkhat ke jongi bangin yoi yela de ba me mala thau I trem yang I kata haga dur ka jome bahangnu hangnu haka bangingidan ngikop yaga dur ka jome karku sa hisen yelau jong syakriu jome bari ai pendan kam yu ko trai naga benta ka puram ka jome haga no ka jaka ka bi biat ban pendan kam yelau jong syakri pelat yang I trai nang ni dagi jingkar khu ke bakan saitam ke jome baturai baga jing iet ke babam jukut ke jong play kupa ke jingayai ke badap biang ke jong Jesus Christ bau trai lem baga jing slok ke bapinchat bor ke dong mun simakhut kini gini ai shong sa balaga jong ke balang ke memala sengi ke ne jaka kini ai shong sa lem bagi ba iet ke ba syakri me ke leng jo ke ne ri bada ke leng setelak jo ke ne ke perthai ro nado menta bat chidok ke babam jukun amen.